Kani ka bangiyo nakakamat ka jong ingiyong. Kani ka di ka basisya ka ba ka Mynsiem. Kaladon ka ka brief haka testament ka ba tumay. Kaya kendo yo Jisu. Haka gospel jong yones. Kani ka nong Samaria. Kana baka Jesebel. Kaladay ka siem ka jong ka. But kani ka brief ka ong tek ya ka takajo. Namaru jerabawa balatay ka ong mangingi mani ang iulum. Pi mani ha Jerusalem. Jisu wang kan mau kiba mani haga Mynsiem bat haga jing sisha. Okay? Ong lang bat nga ka Mynsiem bat haga jing sisha. Ngiyay ngo yo try haga ni ka por ka bamenta. Kumning ila bania lumlang haga ni ka jaka. Kum ki bangay how try ka Bible ka ong pimday ban eno ya ka jeseng lang. Man ngiyo bania don langkat kumni ya ka ban shakri yo try ken. But ban pen crowd yo try lang baga chingero ke ching money gina stop ti nam da kinong elam ye ke chingero ke ching money ken hagani ka po but kani ka benta ka ba ngin shem na ka kitab ching pen pau hakalanong ka ba ar sho bangan let man kren ye kani ka benta bubun sin haka chingem ka jongi onna mangila yasdang ye ka ban shakri la ka de haka yeng de ka chingem marmet la ka de haka balang kani di ka way na ki Mynsiem ki bakwa bha ban besut haka jingim ka jong breu bakwa ban shong haka jingim jong breu but kani di ta ka Mynsiem wat upol Ukraine ya ki Galatia bat uda ong ya ki Galatia wang pila sedang te ha Mynsiem kare pikut haka do uda ong ya ki Galatia wang api ki Galatia ki babit namar balai kini ki Galatia kila ya sedang ya ka cinglong Mynsiem ke jong ki lang ba ki IT lut ya lade kade ka Galatia kade ka Shillong jong ki gentle habaki priang yo torai ki IT lut ya lade hanri kat ba ka ya pat ka por ki poiman sya ka cing hikai ka ba omdei sho ka ba kenja Mynsiem hanri sya ka ba kenja do kani di ka Mynsiem ka ba kwa ba hangi ya haki brio bakanwan bakan shong lagade marmet lagade haka ying ne lagade haka kunhun balang ken nginya pet haka ni kapor nang kitab jingpen pau kalanong ka ba ar ka dekot ka ba arpo nring adon gani ka ba pursha ipa na ba pasha ya kata ka brio ka Jesebel ka ba khot iladi ka no itulupa bat kahikai bat ka syukor ya kita ki syakri jonga ban klimsi bat ban bam iki ekeru balaknya iki berithau bat ngala ai haka ya ka babyang bakan yo kela ka bemut te kamon man kela ka bemut na ba kata ka baklim jongka boleh dokar arpo ar hakmi an bret ya ka hakata ka jingtia bat ya kita ki bay klim bat ka haka jingsta makraw ladakin kela ka bemut na kita ki jingle jongki bat ngan penyap no ya ki kun jongka da kata ka jingyap ti kita ki balang baro kin yo tip balong mga uta uba iet itu ya kita ki kelai bad ya kita ki donut dengan ai happy way po way baro karkum kata ka jingle jongpi nrei happy ngaong kata ha kita ki way ken ki baha thaiteria ki bamdon kani ga jikai ki bamtip ya kita ki jinglio jong setan kumbaki ong ngan bu happy ya ka way pat ka jingkit hagani ka sing kwa ban kren chapanga Mynsiem Jesebel pini ong lembat nga Mynsiem Jesebel ong kam Mynsiem Jesebel ngam ju yo baki briu kin bu ki kun kan thai jongki ya ka kerteng Jesebel kan mau ka kut ka kerteng jongka da ba ong bel ayo bel pi kan mau ayu da ong bel ha mot ba bel pi habar su tu da ong Mynsiem Jesebel ka ba mot kani di ka Mynsiem suat but ka Bible kada kran shai hang tu hapo kada ong sundon ka jingjeliu jong usaitan okay ka jingjeliu usaitan yang ani ka Mynsiem la ong roh weken tin jingjeliu usaitan namar kani di kata ka brio ka jingmut Jesebel ka don artli ka jingmut ka banung kong to exalt mut ban baniu ban pendon buram exalt but baar kong indwell balong yu indwell lani yakaban sa kini di artli ke jingmut jongka kerteng jongka ne ngala banwan ra manta yang ni ke jingmut hakawai ka banta ke Mynsiem Jesebel barabor ka kwa yakabakan sa bat kanyo yakaburom nang ta
ni ka Mynsiem Jesebel ya ka bakan sa bat bakan yo ya ka jingyaro nang ta kani gidi kata pi kani ka Jesebel porbatho ya kani ka kitab jing pan pau house nem khandai pusan ADA ngaku abanong vi kala de yap laki hajar snem kada yap de hajar snem Henry kamet jongka kala yap Henry ka spirit ke jongka ni kani ka Mynsiem katrikam okay katrikam dei namar kata ngaku aban pen kan mau yafi ngi teng teng ngi pos new ya ki Mynsiem yap kan ngot hang ni sei pos new ki bala yap kan mau kamet ladap tep Henry ke spirit teng teng kadang wan trikam hangi khasi le ka trikam bha namar gi ong ngai pat khang ni ka jing khang haden bala yap mo masin yap laisi ladap tep laisi mon reusi ngi ngai bha ya kata ke spirit bat kan mau bha habang ni lek chiki ching tep ni tengko bat ka ai kedai be bat ki spirit bat bon sen ngi ngim tre ban su tho ke spirit namar ngi pediang be ba kedai ka Mynsiem kam don bor hakado berkata dengan si perkat ke babakla nak ki babakla tamet ken mau bet ki Mynsiem ki kwa bet ban attack dia kado bat ban shong hapo jong kado hapo jong ke jong kado namar ka Mynsiem kamla ban trikam ha kene ka khando daladihi kene ka Mynsiem ne kano ka Mynsiem kamla ban trikam berkakwa ya ka bakan yo ya kado kakwa ban yo ke ya kado kan mau wat Mynsiem jong ublei omla ban trikam lemda ka yo ya kado namar ya kani ka pertai porbo blei uthau uda bo ya ka an badai tangki badon ya kado kila ban trikam amen dei kata soitan umla ban lai pensyoi ya ka im urung lengba ke beseng lengba ayu namar umla kumu Mynsiem umla ban lai ban pensyoi urung lengba ayu beseng kan mauro yang apa dia pi ngi hap hakapop mo la ka de ka jing discret bam kwai di biri bam khoi ni kiwe ki badon manore mano balahika yang ni denam dei manore mano ang matlem kane manore mano namar kan ma be kim dei maki ki basnio kan re kan ma usoitan u hap pendon kam yakamet kumbo ublei u pendon kam yakamet but kani di ka Mynsiem Jesebel kani di mano ngini pe naka testament marim haka Mynsiem kalenong ka ba kanrio nadu ka dekat ka ba arpusan ka onggum ne Tiu umri ulale ya kata ka besnio khmat utrai baru ulale bamman palat ya kita baro ki bala mensyua jungu naba ulaya abaro kalentiu Jeroboam ukonu naban bat aki pop jungu da ka bala penle pop iki Israel ban pan kwa ya utrai ublai ki Israel ban bitar da kata ka jing thala jongki te ka wei ka jing leu umri ka ba ulale bat ka bor ka ba ula peni om shem la tho yaki ha ka kitab ki chronicle ki sim Israel kum tau umri ula thiano bat ki kapa jungu balatep yu ha Samaria baru ahab ukun jungu ula sin syar ha ka jaka jungu pi hangi phinde yo i une u omri usen shar but ne u omri ude usiem jong Israel siem jong no Israel kan mau hakane ka por ka Israel kal da phya ya ka ha ka arbanta ha kai arbanta Israel la itu ya ka Israel kum ka Israel kemudian shipo tadi ki jat ki bayas no lang hajo bat ka ba anta ka ba ar ka de ka Juda hey bedon artli ka jat ka bayas no hajo but uni u omri senshar ya ka Juda senshar ya ka Israel but uni u breu im kat kumba ka tin ka jomblai ka ong ya u hare u ya hakata ka pop jong u Jeroboam uni u Jeroboam u de usim u benengkong do jong kata ka hima Israel ka balaya pat bala khot Israel bedon shipo jat ude uni usim benengkong do but uni usim ka Bible ka batai ulale palat but what ya kita ki eki sepang jong u ka Bible ka baong ba om syam la tho ya ki ha ka kitab ka bamot klam tho ya ki bun teliki ki ka bo omri ulale namar ka jingem jong u ka long ka bapop but namar ba ulong u bapop u yap no hanre u kon jong u ba kerteng u ahab ula senshar ha ka jaka ka jong u but ka Bible ka batai ta pule pat mata dekat ba arpu kendai bat akabala pi prasnem jong asa usim Juda uhab ukun umri ulas dang ban sinshar kan ma hang ner ka Bible kada batai ya ka history hang ne kada batai ba ha ka por ba ahab usenshar hapo Israel
hapo Juda la sensyar dau asa. Dawai asa. Kabamot mentak ini arti ki hima dan argut ki siem nanta pulih syuk. Baru Ahab ukun umri ula sensyar lor ki Israel has Samaria arpu arsnem. Baru Ahab ukun umri ula le kata ke besni wa kemat utrai pelat ya kita baro ki bala mensyua jung. Pekat ukpa udai balik pop ha ukon lai kampalat ban ya ukpa ngioi susu bat wong dang kata ban kita ki weipat ki siem ki badan haswa jong hapo Israel ukam le pop une Ahab nang ta Tia kumba kalalong penban kakam kabesting ya baniyat hakipop Jeroboam ukon unaban ula Nongkhryiem ya ke Jesebel ke konu etbal usiem ki Nongsidon but ula let syakri yubal but ula mane ya to ngakwa la fikir ka Bible ke jong pi pin underline hak ni ka jaka baong penban ka kamsting ya baniyat hakipop Jeroboam Philip nam tau Ahab banle pop kedai ka kam kabasting ka kam yo kabasting bat ka ai ka ba ulale susu dang kata ulai ro ban shongkha bat kani ka brio ka ba kerteng Jesebel ka ba nengkong do ka kentin Jesebel pin lap Bible ka dei hang ni bat batai ba kani ka Jesebel ka ru ka dei ka kon jong usiem ka dei ka kon jong usiem bat utaus usiem u kerteng etbal u bedei u nong sidon u nong yo nong sidon ka ba mot kabat kani kadai ngalak ban ong ifi kindia kabamut kaba ai bo blei ong ba kim dai bani shongkha shaki wei pat ki jak ben rio u Ahab usim sting ya kata bat ka Bible ka batai dang kata bat haba upoi bania shong bat kani ka Jesebel ula letno ban shakri ya ubal bat ula mane ya bat ula teiru ya ki duan nam tau bal bat ke yeng bal haba ulatei ha Samaria ulale kani ke ke ba pala une Ahab utei sendan ya ke yeng mani bal dei tong nong mani udeiru unong tei chong ke yeng mani bal nang ta badu Ahab ulatau ya ki Ashera badu Ahab ulale khambun ban pankwa ya utrai ublei ki Israel ban bitar penban ban ya kisim Israel baro ki bahaswa jong dei tang ba utei ya ke yeng ke jong ubal utei ru ya ke ne utauru ya ki Ashera ya ki Ashera kindak ngalai hangani ka por uta ublei bal but uta ublei Ashera kan mau Jesebel ka wanro ne ka kentin bal une ubal udei fertility god la de ublei uba pensei so jongka testament berim ublei jong pensei so jongka testament berim mut kumno ban yo ban sei so hoi namar bun sen ngim tip haka jinglong Kristan jongi syapang ki wei pat ki niam ne ki religion ki kentai brio man ka sineng kong dei kata hakitin Hindi ya ka sineng kong ki khot sombar khot ayu Sombar, dia kata kentai berobor, haga sineng kong kalek ya kabakan tedut ha uta. Kan mau ngidan mau jumbon jro, kadan kejing ki. Kilet ban tedut hangta, namar ki keng lada ngimani yo ne ublei ngin yo ulok ubaba. Kentai sabla ki ong kumta. Tang kata ngin longru ki basai so haga jing kakon. Haga jing yo? Kejing kakon. Ki keng bet ya kata. Bat ki jumani ya kene bat kan ma bet na ki wei pat ki blai une de bahalor do bat kani gede ke benta ba ki jule nangta ngidon pat sa wei pat ke benta ke lok jong but hai ha testament berim ka ong Ashera kaniru gede ke fertility god but ki ken bet la ngi wan man mani ya kini ki blai u blai un kerku yang ngi ha ka long ying ka long sem un kerkuru yang ngi ha ka rep ka riang ka yo ka kot ki ken bahaya kata namar baro kini we ki blay ki ong ne aftar lani ki ba mi pli yaki ki ba mi pli yaki bat hang ni puli apa ka Bible syapang ublay bal bat ka blay Ashera bat kadai ka brio ka bekerteng ka Jesebel kadai ka nong mani jongka tang ka nong mani ka Bible ka batai shishu kindat hakani ka por ngan ong epi kani ka brio
Ini pet ni Mynsiem kat pra kat kendai. Kale ayu kani ka Jesebel. Tidak berkata tu pak ya lum lang hanga ya ki Israel baro hau lum Karmel. Bari ki noi tu lupa ubal saus pak sanpo, bari ki noi tu lupa ki Ashera saus pangut. Ki babam ja ha kamet ke Jesebel. Kanongot ki bam ja ka met Jesebel. Saus pak sanpo ki noi tu lupa jong bal bat saus pak angut jong Ashera. Mul kanongot Pras pak san pongot kita ki nong itu lupa ka bamot ngalak panok wi kentien ki pandit ne ki lingdo ki jusyong banya bam bat kani ka Jesebel perbaka yo ka poi ya syong kurim bat u Ahab ka pelong yu Ahab uni Ahab u batip yo blai Jehovah u klet no yo Jehovah ban ken mau no yo Baal bat ban mani ya ka Ashera. Bat tang kata usna senon ye kambit nam tagalok bakan yo ban bam bat kita kiling do jongki praspa san pongut bat hangni ke Bible ka ong Elijah ukot ye kita ki praspa san pongut halom Karmel ban penito mono badai blai baem kenma halom Karmel mdantang sauspa san pongut kinong itu lupa jong bal hari ki don lang jong Ashera ro namar Elijah ukot lang ye ki ongkot ye kita ki babam ja kata kali ke ayu jong ka tangkat ne ke Bible ka batai ro ke ai ke Jesebel ke jule ke cing trikam jong ka pe Mynsiem kat pra kat lai Shem la yatu yo kan rat jong nga ya ke ai ke bangale min baka Jesebel ke lapen yap ye ki noi tu lupa utrai kumno bangalaburi sispangut na kinoi tu lupa utrai sanpo haga keram ban ngala besai ki do kupu bada ke ke Bible nganum le ban pe ye kita ki balala em ke Bible ko ke Jesebel kala penyap ya kinong itu lupa utrai no itu lupa jono kene ke Jesebel tang baka kala kring ya ulok jong lo jong ya ke ban mani ya kita ka blai jong ka Henry maka ka penyap ro ya kita kinong mani blai baem no mani you Blai bem. Ka peniap lot ya kita kinong ya tho lupa. Kata kadai ka profession ke jongka ne ka kam jongka. Bahkan peniap ya no. Ya kita ki nong ya tho lupa jong blai bem. But ka Bible ka batai ka ni ka Jesebel kam le tangkat ta kam kut tangkat ta. Ngida pet na ka nong ka ba arpuway. Dakot ba nyo berpra. Tika Jesebel ka tengah jong kalau ong hau. Memsen syar mame Menta ya ki himaki Israel tokhie batu bam jing bam batu persubhai la ka donut ngan ai me ka briso unabot unong jersen kumta kala tho shiti ha ka kerteng wahab bar kala pendai laha ya ki da ka muhor jungu makala pha ikita ki shiti ha ki rangba bat ha ki menteri ki baha ka snong jungu bat ki bela shong bat unabot kala tho ha ka ta ka shiti ka ong pinbana ya ka chingsha jingin tubu ya unabot ya ka ba kham jrong hapreng upai ba to hang ni pinde yo i ka Jesebel dai tam ka penyap ikinong so lupa ka shimru ya ka bor halor lade Wahab udah Mynsiem ula kwa ya kene ka mo kene ka lengkang ka jong unabot ulai ban pan nabot uang ngam la ban ai nama kene ka bahar pateng ula terwa pisai tre ban ai ususi namar ba umyo bat namar ba umyo ka dur susi ka yo i kene ka lok bat kene ka Jesebel ka ong mem dai Mynsiem bali me yam kumne kele bam kemen mamengan le mga kakam kale iyo katoi ka shiti bat ka shim ya kata ka senjat ka ka shiteng kis e makin soy ka shim ya kata ba on soy da kata ka sati ba usiem ujupong ka bamot ka shim ya ka jaka jong usiem ban yo ya kata ka jaka jong nabot kani di kata ka brio ngong yepi kada kwa em ka rung ba ya ka ban syong pagka Bible kong dai tangkat ta kale ayu kale dro ban penting ya Elijah you know you Elijah pe ngine pe hakalenong ga bakat khandai ada khot ka ba anda kumta ka Jesebel ka lapha nonglam ktien show Elijah karong tu ki blai kin le kumta yanga bat paladru ladang nganom penlong hamar kani ka por la shai ya ka jingim jongme kum ka jingim jong uwe na kita ti habula yi ya kata ula yeng jot bu ula pet no namar laka jingim bar ula lit poisha bersheba ka badai ya ka juda bar ula eno ya lau syakri hangta kani ka Jesebel dai ta baka penyap ikinong itu lupa dai bakalong influence la ne ka penlong yulok bo untei ya ka temple nam tau blai bal
Day baka shim ya ka bor hakakti le jong. Hado baka da not ya ka ban berngem yo Elijah. But habo Elijah uyo ya ka ni ka ching berngem. Jong ni ka brio fitep ka jayo. Ka Bible ka ong bo Elijah upan sendon ni ka ching yap. Uhap hado kata hakata ka depression bong hakatin mai menta hakani ka juk menta. Lani ngalap nong kuy kentien. Uhap hakata ka jingkus lai la ka jong ka chingem uang ba banga yap ban banga em. Kani ni kata ka Jesebel. Ka jing trikam jong ka om tang kata fitep. Kan dalam temen ru em kanang ba bri wela dia. Kanang ba niyo? Ban pen ba bri wela dia. Kala temen han rai kam ju so temen ra. Katep bakumno kadai ya kaban pen ba brio yala dia. Ngine pet hakani ka por naka arkis im kelnong ka ba kendai. Kerekot ka ba nyo. Tiben syo ya ka yung ahab ukan rat jong me. Bangan yo peniar keput ya ka snam ki syakri jonga. Kinoi itu lupa bade ka snam ki syakri jong utrai baro hagakti ka Jesebel. Na baka yung ahab baro kan do no khot bangan ot no yo ahab yo shenrang breu baro bat yo ta ubla set kut bat yo ta ubasa lai lut ha Israel. To ngine pet kumno baka yapat hakatu hi ka ju hi ka lenong. To do khot balai po so ba pule pastorang. Tianda ujihu la wan poisha Jezebel kala bena ya kata. Tianda kala kelan rong ya la ka khmat ba kala pe internet ya la ka khli. Kalayu kalarong ya kai Khmat. mud iyo. Ki kan tai ki kam te ba kalan rong ya kai. Ya ka khmat nang ta. Ka pen internet ya kai. Ya la ka khli nang ta. Kala khmi shabar na ka jingkhang yit. Nang ta. Tie kat ba ujihu la rong haka kherdop kala ong ka jingsuk ne em me usimri unong shono kerat. Nang Bat ta. ula khmiet ya la ka khmat sya kata ka jingkhang yit bat ula ong mano badon haka liang jonga. Mano bat arngot ne laingot ki yunok ki la pet chu. Ti ula ong tu penno eka kumta ki la penno eka te ka den ka snam jongka balabet ya ka kenro. Bat ya ki kulai bat ula yu ya ka hapo ki kijan. Ti onda ula rong shupo ula bam ula di bat ula ong tu let sumar menta. Ya ka ni ka breu baratim bat tu tep ya ka na bakalong ka khonus iem. Ti ki la yele ban tep ya ka henry kim shim la shem e na lo kata ka shenrong khle bat ki kijat bat ki slati jongka. Namar kata kila wan pat bat kila yethu ha u ti ula ong. Kani kalong kata ka tin utrai ka ba ula kren da usyakri jonga Elijah unong tishbi. Uda ong ha ka benta ka Jezebel ki kikso kin bam ya ka do ka Jezebel. Bat ka met yap ka Jezebel kan long kum ka kinsha halor ka lingkha ha ka benta ka Jezebel kumta kinom ya ong kani ka Jezebel. Ka Bible ka batay kumno ka jingyap ka jong karo. Siya ba kaniyap ka dala stay bahay la de. Ka dala yu. Kana ta ya ki khmat ka fite ka bamut ka jingsi siya ada filay sa ka Hebrew hang ni kani ka batay ba kani ka kwa ban seduce ya ka yau Jehu. Ka bamut ka kwa ban pen internet ya la de bau Jehu un yap bi ya ka met ka jong ka. Kala teman hanroi ka dang le samla kadang presennya lah kejong kamen bakumno ba uni Jehu unyap biet yaka handre ujehu uang berkita ki yunok ki penhap yaka berka Bible kong perbayo yaka met jong karu em la isen a namar la nalor ka Bible kong tikile yelet ban tep yaka handre kim shem la shem a nalor ke a shenrong kli ki kejat bat ki slati mdani yesu kamet kamdon handu bat la tep yaka da perkat liban kut kani dia kata Jesebel ka dewan kut hangta habang apuli pa ka Bible hak kitab jing penpau ongak ne ipat kami kani ka Jesebel hang ne ne kami hak ni ka balang criteria kumno kami kani ka Jesebel namar ka Bible ka batay kala yap kala kut daki hajar senam syua pa kani ka balang criteria kandan kani ka breu kala yap Henry hang ni pan udah keren syai dah utrai hang ni. Nama kani ni kesiti bau ai utrai sya kebalang uong. Henry ngadan kani persya pa naba pasya ya kata ke beriu ka Jesebel. Hatu kani ka Jesebel ka embyang benwan benrung sya kani kebalang. Kata ni ke jingkeli. Hatu ka long kum tamo. Haba kala yap. Hatu kala benwan biang hadin hajar senam.
Lada pediang ia kata ke bamut langit ia ka incarnation ke bamut la ban kabiang rin bayak pi kabiang. Hari ngitep ba kamlong kumta. Kumnopat hang ni ke Jesebel ka wan ban rung hang ni ka balang. Bat haba ka rung hang ni ka balang kamrung kuntu ka daong ngade nong itu lupa. Kong ngomno ka ba khot ya la de ke ka nong ya tho lupa. Tekade ka ai gini. Hatu ka de bi ka brio ka barung hapo jangan ni ka balang negeri ka spirit ka bawan ban rung hang ni ka balang negeri ka Mynsiem ka barung hang ni ka balang ka ba try take kum ka Mynsiem Jesebel haka testament murim namar haka testament murim kani ka Jesebel ngan ong epi kani ka nong Sidon ka kon ka jong ekbal kani ka poishong ka barwahap ka pelong yo lok em ban kongo ya ka ai ro ba ka ong ka ai ba ka ong ulok ukong obat ju kerenga dapat ikut badai siem wahap henry penyak ngalendet dei maka onum dan kai ka cingki hakata kari klam dan jingtip om tanggata ka penlong sendon yo ulok ban shna ya ka temple jong ubal fitep haka history dan arngot kisiem balasna temple utau dei usiem Solomon ubalasna ya ka temple nam tau blai baem bat baar udai usiem Ahab ubalasna temple nam tau blai bal. But broar kenma Solomon usna ya ka temple haka nongba jong ka Israel ba khot Jerusalem ma ka por. But uni wahab usna ya ka temple jong ubal haka ta ka nongba jong Israel hi haka ta por ba dei Samaria. Nama layap ya yesna. But om tang kata ulok ukongo ba ya ka ai ba ong galok. Nakabanta jongu banta ka kampop kalong ka bastinga. Kani ka Jesebel ka batlot halade. Kani ka brio ka benang ban seduce. Ka benang ban kring yano halade. Ka kanang ban panitenat yalade ban kring. Namarkan mau kanang ban kalan ya kita kikmat ke jongka. Bat pitep kani ka jiapat syakani ka balang taiteria. Sakai? Syaka balang taitiri. Menta kai ka bajapat syaka mat jong ukris lani syaki balang. Menta babon sene ka jing syakri ka jiano ngan ong yepi syaka jing syakri jong ka khamat dei sho ka jing syakri jong ka Mynsiem. Ka ai ka bangiyo na ka khamat ka jong ong kan ni ka de ka basisha ka banang ka Mynsiem. Kladon gawi ka breu haka testament ka batumai ka yekendo yo Jisu haka gospel jong Yohanes kani ka nong Samaria. Kena baka Jesebel kalade ka siem ka jongka. Bat kani ka brio ka ong tek ya kata ka jo namaru jerobawam balatai ka ong mangingi mane ang ni ulum. Pi mane ha Jerusalem ujisu wang ken mau ki ba mane ha ka Mynsiem bat ha ka jing shisha okay? Ong lang bat nga ka Mynsiem bat ha ka jing shisha. Kada pim tip lanopat ha ka balang karung no ka jing mane jongka kmat. Kajing mani jong kai? Ong lang mat nga kajing mani jong ka khamat. Ong kham kajing mani jong ka khamat. Kan mau ha kajing em jong ba jong pin dung kong ha bang ngibot hiu Jisu em ngibot da Mynsiem baro. Hari lanu ka por ka poyem kadai no tangga khamat. Tangki khamat kiba yo ifitep ka rem dor ba kai ki bi ya khamat. Ka ba rem dor ba. Ada pi pania tho khon em tu ka decoration ka kamram teng bani ka baibam. Kita ke sentiu piju pet kum tu tang internet ka khamat. Tang kai ka jing internet jong ka khamat ka kamram dor. But kani ka Jesebel ka dei ka ta ka breu. Ka ta ka breu namar bani ka rung sa kani ka balang thai tingria am ne ngala ban ofi kala ban wan man rung ha ka jingem jong a ba jong pi sa ki long ying jong a ba jong pi sa ka jingem jong a ba jong pi am bangin em ba tang daki khamat jong ki breu. Tang deki kebomot baju peni haki brio bangi syakri yo blay ka donot ka jangai ba no blay daka khamat kalong ayu dapat cing itanat man kasi blay kile jeseng dapat ka cing itanat hari hatu pitip ika Mynsiem pat kalong gumno pi ublayem umpet jaga khamat upet jaga Mynsiem. Udah ong senoni Samuel ngampet yau barabar ngapet ya ka donot ngapet ya ka donot hari habau pet ya ka donot am kamut pat dabar ngilek ka bamon kan
พี่ตั้งกี่เบรกอย่างพี่เบรกไปตั้งกระโดดงัดดีงับบ้ามีเบรกโนมิวน้ำมันกันนี่กับเจสเบลมกับชิมกับบูยากตาน้ำมันกับองค์ฉันนึงกองกับปนิโตเอลเดนน้องเยโทลูปาน้องอยู่องค์หลังมันงานน้องเยโทลูปาพี่เจ็บฮักกินี่กับสกีมันตาฮักกินี่กับสปาสเนมกับอาร์พเวบาบุนนังเงียมงิมกว่าบันสงับอยากบักกับไบเบิลกับองค์อายุงี้กว่าบันสงับบ่น้องเยโทลูปาวองอายุกระเด็นน้ำได้นะฮะงิมกว่าบันสงับบักกับไบเบิลกับกรันบ่ปัสตอร์กรันกี่คำคลอยของโอยตากระเด็นน้ำได้นะฮะทิพย์กระโดนน้ำนั้นปากกับไบเบิลบลาองอุปัสตอร์เละเบ็ดละองอุน้องเยโทลูปาแต่เละเบ็ดบัดงี้กว่าบารอบันลงน้องเยโทลูปากินกิสงี้แต่เล็ดผัดไว้ปัสตอร์อุเบลย์องอายุยพี่สพังจงอ่ะนะกว่าบันน้องยพี่เราเบลย์กว่าอัครนี่พังสพังจงพี่หอยอุละบันครันนักกิชครีจงเบลย์เอเมนนักบันตากระตากระจิงเป็นสละน้ำมันกระดอนกาบอกระจิงเยโทลูปาเฮนรี่แต่งพี่เป็นกลาน้องเยโทลูปาชูเป็นกลาให้มาพี่เด้พี่คลีนปัสตอร์องอยู่ดำอดองคนมองน้องนี่ปัสตอร์อิมเลอร์กระตากำได้ที่ชาเฟียมกันมาแบบกับบัลังไททีเรียมใช้องค์รวยกวีกันเตียนเนี่ยกับ corrupt church กับบัลังบัมซับกับบัลังอายุบัมซับกันมาบักนี้กับMynsiemเจสเบลมหาบักรุ่งกับบามโนยากับเตียนชิชาจงเบลย์กับไม่ลาดบักกับเตียนกับจงเบลย์กันตรีกรรมพินลึงเงาะยากันนี่ก็เว้ยพินกันลงจิงกับคู่แบบฟิตหากhistory จงอุสอิมอิสราเอลsangat bahaya ngah. Hak history jong Muslim Israel. Kipot kisam kibakiyar baham hadin jong David. Dari jong Muslim Ahab. Muslim Ahab ujab bahbon telikitma. Bat ki ongro ya kani benda pa pipuli na ki chronicle ban na kisim Mynsiem bah kapor jong ka hima ka yar ka kurku ki dap ki biang lot. What likes them si tenggeron kan them snew. Henry kamdon ka jingyap klam hadu kata-kata pat. Likes them si tengkat kum ka jingya lupa ka jong Elijah. Ka don kan them snew. Henry what kata ki beriu kimiap. Om tang kata. Ka don ru ka jing slap juru de ka por chong ki jing gerku ki jing job parok don lut. Kaya lang. Badai nama kata ki beriu teng ki ong ba ublay don fit teh hangiro an rak pendapat ngiro teng teh haka jing em ngi pek tang naga khamat namar ngi roy haka jing don ke jing em ngi biang baro lut ngi perkhat bo ublay ubiang bat ngi teng ngi perkhat tang kata la tang biang lut an long sedong sabar kamot ublay ubiang nga em namar ublay ukur khu yo ahab kan ma ba ublay ukur khu yo ahab henry ublay chem sobha yo ahab Benar balai dari tang jongki kemat, tang jongki kemat. Kata kadai kei bakakale, bakabalang Thai teria kalong kumta, babon teli yo wanum ai bakabalang lani kalong yeng jongi kalong kumta, ka show off tang naki kemat, shabar. Namar balai, kani ka beriu ka rumah kani ka balang ka ong ngade nong itu lupa, ka crunch pang ka spirit jongki, nong itu lupa. Wat kuat long nong itu lupa. Namar pihak ai jing ken bon mo nong itu lupa ka Bible kana keren ni kata nong ikai ban nong itu lupa pa Bible na arteli ki ong baki haban hap ai jing ken bon ba bat ka Bible ka batai hang ni hadin jong ni ka tin ka jong trai ka batai par kani ka Jesebel ka ayu kamle ta kam ai ta ka jing itu lupa hanrei ka hikai bat ka syukur ka ayu ka hikai bat kai bat ka syukur ya kita ki syakri jonga ban klemsi ban yo fitep hakini ki nyau teli ki balang don lain teli ki baka ong ki balang baka nai don kawai ki jingkai jong o Nikolaita baari ka lenti ka jong o balam bat basau ya ka jing hikai syukur jong ka Jesebel ka jingkai syukur jong no Jesebel. Kani ke Jesebel ke pelong ayu ban klimsi. Ban klim ayu? Ban klimsi hang ni ke bemut ban wanra ya ke jinget kle. Ke jinget ayu? Ke jinget ke ba? Kle. Ke bemut jong ke pertairu kan runglang
ke jong ublay ru kan rung lang. But haba kaya clear kalong klimsi kalong tik kumba u ahap u de u jiu u ya clear but ublay bal kata lakot klimsi. Kan mau ben habang ngi ki pangen abang ila tip ya ke Bible hanring ngi syak syukur no pat ngi pediang ya ke jingikai jongga pertai hangta ngi klimsi no ya ublay. Ngi klim yo menta ngala banong ifi. Ka jingat babon em ka sedang ban hiran. Namar balai ngi lej bet ngi pet ya ka pertai em ka itenat palat. Ka iyo ka itenat palat. Ki babon ba ki syakri jong balai hakini gisngi ki di wan. Ki di iyo ngam ong ya ka wan bangi ba mang met jong tra em. Haba ki lej ki restoran le iyo di wan. Ka Bible ka ong kam dei ka pop. Di ngene. Fi ngi twist ya kita bat ngi pentelot ro ya ki jingat jong ki babon. Fi ka Bible ka ong kumne na ka stich ki Nongkhryiem haba ka kren sa phang ka bam ha ka stich away koren Nongthymmai ka khot ka khat lai Ki jingbam ki long ya ka kpo. Mar kata ka kpo ya kita ki jingbam. Henry ublay un penjot no bat ya ka taru bat ya kita. Henry kata kamet kamlong ya ka jingle auria. Henry yau try baru try ya kata kamet. Fi ka Bible hang ni ka ong ka jingbam kalong nam ta kai ka jingbam kalong nam ta kai bat ka kpo nam ta jingbam ka kran shai ka ong ka jingbam kalong ta ka kpo ba ka kpo nam ta ka jingbam. Fi ka ni ka brio Jesebel ka hikai kong kashim na ka ong fi ka thu lupa bat ka syukur kashim ya ka ni ka ji kai kong pila ban bam ki ke namat ka kpo la thau khanang nam ta ka bam bat ka bam nam ta ka kpo bam bet kan bamon kawan ra ya ka ni bat pen bam ya ki jing bam ba klimsi ki jing bam blai thau fitep na kini ki nyau teliki balang hak kitab jing pen pau babon de khotam ka de ka balang criteria babon yu de khotam namar balai kani ka de ngau fi wahab em uroi ba ka por Mawlong siem kurdo ka no ka benta ki wei ki siem ki wan maniarap yo namar ubiang ba ki dating yo wahab hanrai ka Jesebel ka rung hakum kata ka por kani ka mama ba ka jing em jongi balano ka Mynsiem Jesebel ka trekam ngem sutho nang kong do ka hikai ngi ban klemsi ba pinum kren sniu yakibrio pet ba hakini ki por ka jinglong jongi ka de ban ngim dei ban kren ye ka jing sisha ngi kren bet ban yasuk bat baro ban yo ban yasuk bat no fi tang bang ong nga i Bible kamut banga kongo ya ka Bible tang bang ayo nga i ya ka Bible ngirwai to ka Bible ka banga i kanongot pat bapuli Bible pat kanongot bapuli Bible omdang bapuli kanongot bakongo ya ka Bible kata ka de ka ba namar balai ka ni ka Jesebel em karung kumta kapen em perkat pindim balai pelong yu ahab ban shna shoy ka temple namar ka khamat kan itnat ka khamat kan yu kan itnat ngadang sedap keren man kan tiyo bang fi ki ying mani kumbai tenat menta em ka pat judon ke jing tenat menshwa hakani ka jala jongi dapat da ka khamat em ka jing ibang shui krik sudah ke donot bang jong kitu ki beri bawan hayang mani ki long kumno pat pinapai kini Mynsiem Jesebel pabalang tai tiri am karong bejai ka hikai ban klimsi bamut iftep bahkan hikai ban shimsting ya ka shongkha shongman ya kai ya ka shongkha shongman but kampa judan haka pateng ban riu kumbasting ka shongkha shongman kumbalong menta kampa judan hakai haka pateng ban riu ya ka jingken sting ya ka shongkha shongman kumbalong menta babon ba yes poi hem dunaba ka yeng ka bakane bakalong ayo kaban yain ne kani ka Mynsiem Jesebel ban penjot ya kata ban seduce ban penjot ya kamet kampat judan kum kata nganong evi kita ngapuli kidan kita kikot em kada pli ki khmang ngak pertai ka kumno kini benta kidan kita kiba
kibayu em kabak pelengok mong kalong kumno kata ka perthai ba hado ba haskul kia keren ba pidang long soti ne omlong soti kena kelas 7 kini keren ya kata ndai kena kelas 10 ne 12 kena kelas you 7 kia keli padang soti ne pam soti kani ke jing kai Jesebel ngila roy haka jing yo jing kot ngila biang bah hanre kani ke Jesebel kanon ra be ya ka klimsi ka klim yo ka klimsi hey ba ngakwa banong yifi la de shakri jong blai u e no ya ka lok bo ong Mynsiem utrai ba de ben yo lok no ze dai ne ba ki de shimro ke kertek bo ong Mynsiem utrai kani di ke spirit ka ba ka trikam ha kani ka por menta ka Jesebel layap ka met jong ka layap ka shrong kli layo ka chat layo ka kti layo hanrei ka Mynsiem te kadang trikam hado menta bon blai wong kani ka chakau ngala ai ya ka bainong ya ka bakan kala ka bamot ban kalayo kala ka bamot no nakata hanrei kale ayu kala bamut no nakata ka baka klim ke jongka hakmi ngan berat ya ka haka jingtia bat ya kita ki ba ya klim bat ka haka jing stom ka bakrau kakai fitep ke HIV kala jur pelat haka jela jongi kala ayu kala jur pelat yo ngam tip yo hadin habut yo hadin nang ni stangar posnem syaban ya tho ngatarai bro arngut Shillong ki habli tes HIV jua kumbar kidon ki jela hapo ri India jungi kila leble lupa ya kata ki lechwa ya ka bakin tes ka bon palat nang ta ka Bible ka ong hang ni lada kinum kala ka bamot ngan penyap no yaki kon jongka dak jingyap daki fi ka Bible ka ong umdei tang ka tang ke bal le pop ngan penyap sedon no yaki kon yaki ada wat ngomong try kamut ayu kan try ben peniap so iki kon try gelam bawa ang pek mentak itu ki bahap haka pop klimsi haka pop auria katno ki penhap kon katno ki yu ki penhap kon kampat jujia haka no ka juk kumbadon menta hadu menta ki deng ya persang hi mo wat haka ri ke jongiru ya ka abortion monolong legal namo hadu menta kana long illegal banwan ra ayu legal to get rid but kani ke ke jing shisha haka imlang ka salang ka jongi ngi kwa bangin don ni ka jing le auria ngem tre ban kit kle la da yo khon ngi kloi ban sei da ka lak ting ka ban pan hap noi ti khon hare ban ri da ka long ka ba kani ke spirit bag menta ka trei ba haka 21st century ba ong this is the spirit kani ke new thinking jong kani ka new world order kani ka jing perkhat ka batmai ha kani ka perthai jong ka jing penbek bo renti tmai kata kadai ka Mynsiem Jesebel dei kata utrai wong ni pangan peniap tho wadi ki khon jong ki da ka jing peniap ti kita ki balang barok ki tip balong manga uta ubayit thu ya ka khalai badi ka donot bangan ai pi we po we barok kat bakum ka jing le jong ki pi hang ni udah keren namar balai ukren namar hang ni em ki babon na ki kim su thu namar de kata khot bar pusaw ong henry haba pi nga ong kata ya kita ken ki baha criteria kat baki don kani ka jing hikai ki bom tip ya ka jing jeliu jong no upen shine sendon hang ni haba ong Mynsiem Jesebel kani ka balang gam su thu ka ong bet pimpat su thu ya ka jing jeliu jong syaitan ya ke jing jeliu jong no Fitip syaitan em kajing kai jong syaitan kalong jeliu hado kata-kata pinumla ya kaban ya sengauto bani yo Fitip ngayo i hakani ka juk mentang nga ai ngoyo blai kimi kin bon kin nong ruai nong mane nga ai ngoyo blai ya kata hare ngayo i ki baduna batip pat ya kaktin jong blai batip ya kai ngai duna ba baki briu kin pelut ya kapor ban meditate ya kaktin ke jong blai jamar blai
Fitip usai tanam umkwa bangin tip ya kajing jeliu jong belai. Tu wong kum no ngan penrung ya pi sa kajing jeliu jong a. Kidan bun ba kirwai. Ngan ong ifi abun shwa ngan we bitu pi kapor banganang samla ngan le syakri kung ki samla. Ngal ngai itu yu tau wei perlok jong a ude nong elam prisonership. Unong elam jong prisonership. Uklan ba di skret pada. Pada ngayok ngada lengo tentang ngam ude elam awam cik perselaka tu tepi. Hanrei dalam push kendong di skret pat. Namar balai ngasu tu pat am ngasi kli umesi puli Bible. Layu kata tak puli Bible wong. Ngabun ngamani meh wong. Namar fitip finum lak masuk tu usai tanam uceliu bah. Wayu uceliu. Dai namar kata am pet you David uklam kata hakapor benongkong. Uyoi ke jing rahem. Anda bola long siem ula poi ke kat ke jing syah ngal kren ketin nong wei ula poi syaka pik hak ke jing long siem ke jong o bo ang ka thma la ngam leit ro manta ngatip ngan job bait hakum kata ka por upan hap sandan ule yu upan hap ya u ha ka men sem brai badu hap sandan na bar balai ula poi badu ang manta nganum lei lei shu kane de ka men sem Jesebel kan ma ko ki bangai how try while I lad bani Mynsiem Jesebel kan terekam api. Lanu barung na baru tanam usutho lanu unuman kum to de kata hakamatias khatar udah keren syai dekat bahasa pulai udah mino na ubrio ulet biang banwa dia kata omdan uang alet pai biang sya kata kayeng but uyalam so kita ki nyongot ki ba kamsneo ban mau sya kata jaka ya kan penhap ya ubrio ban baniu penhap ya ubrio. Namar balai kata ke deh, kebuit tap ke jauh syaitan. Kebuit tap jauh no, jauh syaitan. Ban penhap kum no yu breu, syah kata kapop. Hari ngisu tu ya kini kawai pat. Larang ngidon hak kacing tuai, ni job. Piu Jisu ong iki senran jong ulai ngot. Yu Petrus, yu Yohanes, ber Jacob, ya ki baki ong ru baki de ki pillar lane kita mau kita ki payah jong ka balang uang ya ki to duai memla ban duai ban nga tangkat no si por ka bamut si kat no ong ban nga kat no ong itu para marjan pisai duai si kanta dah kublek tino si sisten ong da duai no Dayu lada fikwa ban lat na kajing pershoy leayu ngatarangi hapi kelaba mudlut ang nim tasngi lada ngim duai si ketayam kordit pinda yoi kajing roy hakai hakabakan jaman sim but pinda yoi ba pikang ya kajing kang joka Jesebel jingkang joka Nano fi kalong kaba ba pin ya ka brai kaman. Kam dei ka basok. Mani hare pe pi duayam pi don ka nongre mang jing duayam pi kang ya ka ta ka jing kang. Manong Jesebel pamdan jaka ha ka jing em jonga. Jesebel pamdan jaka ha ka yeng jonga. Jesebel pamdan jaka ha ka jing syakuri. Amen. Larang ngim duai ni ple ya ka jing kang. Super khat ma pi. Anda awai ke jaseng ngilek no nang ne baro. Dan beriu syu ang ni ngipli kini ke cingkang pro artali. Mano benan rung ang ne. Ha? Mano? Kumno nong tu wan rung? Nama ke cingkang kalap le. Ngitip bait one way. Kan mau ro haka cinglong kan jam Mynsiem. Lara ngi ngipli ke cingkang ngam unwan unong tu. Bar ka Bible ka khot nong tu you know. Filayo Mat kumno ba pipi kang kade haga jing tuai. Amen. Manong syaitan memdan jaka fit Mynsiem Jesebel em kaya le bah. Kaya le bah hagini kisngi. Ba kumno ban pen klem ya ubreu. Nadu yaki kon samla yaki rangba kuabet ya ka ban penhap. Kaya le bah. Ban penhap haka klimsi haka ban bam gini nugi jajing bam. Ban pengap nganong yapi. Ban peniu, ban pengop ngan ong ifi yaki breo. Bat kabamado ngan ong ifi kam kut tang kita kibahap hang ta ka Bible ka ong ka yar pateng mat hadu kikon. Hadu hano kikon. Bat bau blay ong ngan shop yapi hadu kata ka cingtia
Dia kata om judon menu bapang tiap pang kumba tiap pang hakan ni kecuk mentah. Empat judon menu kumba tiap kibriu kibayok stroke kumba bon bayok stroke mentah. Ngasong ngok kata ngadwai ngong ngatrai kum kini kijat cing pang weng trai nak kacala jongi. Kibriu kibarep kibariang kibabiang lut kihap. Kabasong pelai ya kata. Kedau kedai begitu. Ke Jesebel ke kuat ban sensyari ubriu langba ke jingpang ro. Langba ke jingpang. Namar pitep hado bawa laja ulapang tieng. Ulapang yo. Penting yo hado kata-kata am ulapang tieng bat upet. Na ke Jesebel. But kalau we ke spirit of fear hado mentaro ke trikam ha. Pepun mak nangi ngi syap tieng. Ngi yo. Ngi syap tieng. Lalapang rendang tang artayo. Soban pang cancer no. Kejingpang mentah dalek tes ru em da yo ti kejak kerteng jingpang em. Hadu badam kemut iu ta jingpang iu kata. Ki kerteng ki batama ngi Mynsiem syap ti fi ke Jesebel ke trekam. Lada ka kata ya walaja. Trai num la pan kata yang apa dia pi. Dei namar kata what I jaka klan ha ka jingduai. Amen. Aku apa nong pi sedang melek menduai. Amen. Video i ke jingkel na ha ke jinglong Mynsiem ke jong pi. Pi job what ya kata ke bam ju job. Kidon kijak jing bam pim la ban ni. Ngan mong borok bawan jeseng hang ni kili beniat lut. Amen. Natip dang doni ki badang sau beniat. Kita dia kata kum pastor ngasih ong be atrai naik penia kendo ya ki para bangai. Nomor daya kendo makiking selep. Oh pastor. Ngak ngamong mga. Kiki sekolah ran ngak ngamong. Ngak mau pastor siyo ngamong. Kabelay yam. Ngim kwa ban ngiyo ikum ta. Namang ngap kan mentoy iyu kili ran yang ngi. Lada yaw try pat kidang not ban bam. Fistu em. Tadi kata apitip ka jing dua em ka ai ka to ka bori pi pinlat. Nambar umdan uno beriu perbaduai sikanta kidon kibriu kyong. Ni sikanta te sok kentin ada bam. Pite pi duai sikanta em pinum not ban bam. Sikanta saya finuk di bantuai ata oh hoi tragis so ha pinum lere kunta te sikanta bila job am nganget so arpulai kentaro sa job hi nomor bila ya ini aga jing doai amen but ha kata ka jing doai am ngikang ya ka jing kang jong Mynsiem Jesebel amen Mynsiem ayu banginum bam ke jing bam jong blai tau amen nginum em ke jing em beklimsi amen bangin wan syaka jing kala ka bamut ken. Nado mentah kasi ay ngin kelano haka jing tuai. Amen. Banginong terai sikenta dengan ay kapor. Barangano pila da pila nang banay por sikenta em. Ladaw Jesu parwado ajar pun riu em. Pila long kinong duai ar kenta. Haringam ong e fi pin ay kata. Ngong fi ay tang henriu po minute. Kan no? Henriu po minute. Pin yo i ya ka jing kala haka jing em. Amen. But pin yo i bakum no bo ublay. Uptrei haka jing em jong pi bat ya kita ki mat jing doi jong pi amen namar pitep ban ai shau trai ki senran ki khamla ban ai ki khalem de kata la len no ka bible ka batai la len no kat uniu senran yo anis liwang banga e ya ari ban tho wat la danga e yo jisu nga khamla ban doi si kanta u kham tho ai kata de kata ka de ka banta pengi don kam ban sung tho ba namar beli ka jing doi ka khang ya ka jing khang jong ka Jesebel ka khang e kai ya ka jing khang jong ka Jesebel wanum ai lat ba ka Mynsiem Jesebel ka Mynsiem brai ka Mynsiem ka ba kanono ka ba kanja do wanum ai kan trikam na pi ba pinun ma dala dia hari da ka jing duai pi la lut amen